khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. U samla uba na ka shnong Mawiong Rim, Mawlai, u la ïoh ïa ka khusnam kum u nongïaid kjat ba stet tam ha ka dewbah Asia baroh kawei. Une u samla u dei ba la tip kyrteng kum u Welkinstone Shadap, u khun ba lai jong u Bah J R Khongji, bad mynta u dang pule ïa ka BSc ha Synod College. U Welkinstone u don ka jingsngewtynnat ban ïaid kjat naduh ba u dang rit, bad u don ka jingthrang ban ïoh ïa ka record kum u nongïaid kjat ba stet tam ha ka pyrthei, bad mynta u la ïoh ïa ka Asia Book of Records. Dei ha ka 26 tarik u Kyllalyngkot mynta u snem 2023 ba u la lah ban thaw record ïalade da kaba u ïaid kjat na Mawiong Rim shaduh Sohryngkham, bad na Sohryngkham pat sha Mawiong Rim biang, bad hadien kata u la hiar sha ki thaiñ Ri Bhoi bad u la lah ban pynkut haduh ka shnong Saiden. Une u samla u la mih na la ïing ha ka por 3 la lah 5 baje dang step phyrngap, bad u la pynkut ha ka por 10:38 mynmiet. Ka jingjngai kaba u lah ban ïaid ka long haduh 101.54 kilometer, bad ka shim por ïa u haduh 19 kynta ba un pyndep. Ka Asia Book of Records ka la pynthikna ïa ka jingjop jong u ha ka 14 tarik u Rymphang 2023, bad ka la pynpoi ruh sha ïing jong u ïa ka khusnam kaba u dei hok ban ïoh. Ka Asia Book of Record ka la ibit ïa une u samla ban ïoh ïa kane ka khusnam dei lyngba ka jingmynjur lang jong ka India Book of Records, ka Vietnam Book of Records bad ka Nepal Book of Records. Kumban shu pynkynmaw hangne ba ka Asia Book of Record ka dei kaba don jingïasnoh lang bad ka World Record University, kumjuh ruh bad ka International Protocol of Records. Ha? Te ngi sngewkmen ba nalor ba u la lah ban pyndep ïa ka 100 kilometer, hynrei u la lah ruh ban pyndep ïa ka tang 19 kynta ha ka jaka ka 24 kynta. To ngi don mynta hangne hapoh Saiden, mo? Ha Saiden ha kaba une u khun jong nga, u Welkinstone Shadap, u la pyndep ïa ka jingïaid kjat kaba 100 kilometer. U sdang mynne mynstep ha ka por 3 baje mynstep naduh Mawiong Rim, bad na Mawiong Rim u ïaid shaduh shathie shapoh Sohryngkham. Na Sohryngkham u la wan biang shane sha Mawiong Rim, bad u la ïaid sha Umsning, bad mynta u la pyndep ïa ka 101 kilometer hangne hapoh Saiden Nongpoh. Te ngi sngewkmen na ka bynta kane ka jingjop kaba don burom jong u ha kane ka jingïaid kjat jong u. Te ngin kum ka jingsngew burom ïa u, to ngin pyni da ka dak jong ka jingthap kti. To ngi ainguh ïa U Blei lyngba kane ka miet. Ka long ka por kaba ngi sngewtynnat sngewkmen shibun haba u Welkinstone Shadap u la lah ban pyndep ïa kane ka jingthmu ka thong ïa ka 100 kilometer ka jingïaid kjat ka jong i na ka bynta ban ïoh ïa ka national record. Te la lah ban pyndep 19 kynta. 19 kynta na ka 24 kynta. Te pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei. Kiei kiei baroh ngi ngeit ba ka dei ka jingkyrkhu, ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ba une u samla u la lah ban pyndep ïa kane ka thong. Te kane ka por to ngin ïa buh ka jingduwai, bad hadien la dep jingduwai ngin kyrpad ïa i Tymmen Basan T. Syiem in sngewbha ban pyllait ïa ka kyrkhu pynwai. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me Kynrad ba ïeit ha kane ka miet. Ngi don hangne ha rud surok ha kane ka jaka. Trai, ngi ainguh namar ka jingdon ryngkat ka jong me lem bad une u samla ba la lah ban pyndep ïa kane ka thong ka jingïaid kjat ka jong u 100 kilometer. Trai ba ïeit, ka dei ka jingisynei ka jingïarap ka jong me ba u ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah, ba ngi ïohi Kynrad ba ïeit ba u don hapdeng ka jingkoit jingkhiah ba u khlem lei lei. Bad ngi kyrmen ruh Kynrad ba ïeit ba ka jingjop kan long ka burom na ka bynta ka jong u samla, bad kan long ruh Kynrad ïeit ka burom ka jong me. Trai, ngi duwai ba men isynei ïa ka ban kyrkhu na ka bynta kane ka miet, na ka bynta ka jingim kaba sah jong une u samla, ba u lah Kynrad ba ïeit ban pyndep ïa ka thong na ka bynta ka jingbha, ym ïa ka bynta kaei kaei kaba ka burom jong kane ka pyrthei, hynrei kan long ka burom ka jong me. Trai, ngi duwai men kyrkhu ïa ngi lang baroh ha kane ka por, ban pyllait ïa ngi Kynrad ba ïeit na ki jingeh, na ki jingpang shitom, jingsniew jingthla. Ïa kine ngi duwai ngi pan ha ka kyrteng U Jisu. Amen. Te ka daw ba pynlong ïa nga ban ïaid mynne te kam da don ei hi ra. Namar naduh mynshuwa dang rit, dang 13 14 snem nga la ju mlien hi ban ïaid. Nga shah ïaid kai teng teng Sunday kumto da wad jingïaseng. Nga shah ïaid 10 kilometer ban leit kai shi mikha te kan nang mih ki sngi te nga nang kwah hi ban kham ïaid jngai ban poi sha ban ïoh ban ïaid ki jaka ba ngam pat ju ïaid mynno mynno. Te ha kawei ka sngi katba nang ïaid te ki nang kan nang mih ki sngi nang kiew nang kiew ki kilometer ba nga ïaid. Te ha kawei ka sngi te nga shu pyrkhat ba ki don hi ki record shaphang ka jingïaid kjat. Te bad mynta u snem hi bnai January nga la kum Google search kawei shaphang ka Asian Book of Record. Te nga la thmu ba ngan ïaid ïa kane. Te haba nga ïaid ïa kane te nyngkong ki phah ban ïaid ïa ka Indian Book of Record hi. Te dang la ïaid Indian Book of Record, ka confirmation pat ka wan ba ki ong ba na ka Indian Book of Record nga la dep break ïa ka, bad na ka Asian Book of Record nga la shah select ba nga la dep break hi ïa ka. Te mynta nga ïoh ïa kane ka Asia Book of Record. Ka kynta baroh ba shim por te ka dei 19 kynta shiteng. Ha naduh 3 baje mynstep haduh 10 shiteng mynmiet. Ha por mynstep i bud lang i pa i hynmen. Te da la mynsngi te ki kham bud shuh, nga la ïaid hi marwei. Te ki la wan phai noh shen da kali. Te da la miet biang ki la wan bud biang nga haduh ba ngan da dep snet ba ngan ïaid. Ka haba nga apply kane te ki shu phah ba ngan shu ïaid ba ngan send video evidence. Bad ki ong ruh use du Strava app. Te nga la use Strava app, nga la ïaid katkum ka jing recording jong to, nga la pynbiang, nga la submit ki. Bad ki la pan ruh ïa ka letter na Gazette Officer. Te hadien ba nga la dep ïoh ïa ka letter na Gazette Officer, ki la ai ïa ka, ki ne na ka Asian Book of Record ki la pdiang bad ki sa phah ïa kane ka certificate. Mynta te nga dang leit klas hi, te nga dang leit ïa ka sixth semester jong ka BSc Botany Honours ha Synod College. Mynshuwa nyngkong nyngkong ba dang ngi dang sah Mawïong nyngkong te nga shah ïaid tang na Ïing sha Ïawrynghep ha JK Mawlai, bad na Ïawrynghep wan phai ïa sha Ïing da shuwa ban dum. Te da hadien hadien ka nga sa nang poi da hadien nga ïaid sa na Mawïong sha Upper Shillong. Te Independence Day bad Republic Day te bun ba ngi ngim ju leit ri ra shano shano, ngi shu ïaid kjat bad ngi shu bud thong bad tang ban ïaid kjat ka jingma poi. Te ngi wan phai ïing ruh ba leit ba wan hi da kjat. Haba nyngkong te nga tip hi tang ïa ka world record, haba nga peit world record pat te ïa mynta ngam pat lah ban poi sha ta ka thong. Te hynrei hadien ba nga wad shaphang ka world record te ki mih hi kine ki related search na Google, te ki mih sa ki Asian Book of Record, te nga peit sa ïa kito te nga peit ba ki kham rit ka kilometer ba donkam ban ïaid, te nga pyrshang ïa kine. Ha ka world record ki ong kumba 230 ei haba ïaid kjat hapoh shi sngi. Na ka liang jong nga te nga sngewkmen ba nga ïoh ïa kane. Te ngam don ei hi ra ban ong, hynrei tang ka jingkhublei ïa baroh kiba la ïa don ryngkat lem bad nga, khamtam ïa U Blei. Te nga kyrmen ruh ba hadien habud ngan nang lah hi ban nang leh kham bha. Ïa kata ngam da tip bha ïa kane shaphang kane. Tang ba na ki ba nga ju wad jingtip ïa kane ka site, te ki ong hi ïa kine ki record holder ki shah ïoh ïa ka kynja award hi na ka government ha Republic Day man u snem. Te to nga ruh na ka liang jong nga kum u kpa, hooid ryngkat bad i kmie, ryngkat bad ki hynmen ki para ki jong u Wilkinstone Shadap, te ngi dap da ka jingsngewkmen na ka bynta une u khun jong ngi ba u ïoh ïa kane ka award kein. Ngim shym poi pyrkhat. Hooid naduh ki por kiba u dang rit, une u khun jong ngi u dei uba lai, uba don ha ka met kaba koit kaba khiah, uba minot ha ka jingpule, bad ki don ki snem kiba u kiew ar klas ruh. Te u dei u khynnah uba uba smat bha ban ïaid kai, ban leit kai, ban ïaid kjat. Bad bunsien bunsien u ju pan na ngi kmie kpa naduh ba dang rit ban ïaid kjat, ngi ruh ngi ïa shah hi. Te bad la don arsien ki jingïaid kjat ki jong u kiba teng teng ngi kum ka ïing, khamtam nga kum kpa, nga don ka jingsheptieng mo ban ïaid kjat mynmiet, janmiet, ban ïaid kjat mynsngi sha ki jaka kiba kynjah. Te ka la don kawei ka sien kaba u la pan bor na ngi ba un ïaid kjat shaduh sha Sohra. Te u ïa leit lang shipara ryngkat bad ki paralok. Te hynrei ha kata ka jingïaid kjat ki poi tang ha Mawkdok, bad na Mawkdok ki wan phai kim lah shuh. Bad ki la phone sha nga kum kpa ba ngan wan shaw. Nga teng teng kum u kpa ngam sngewthuh ïa ka jingangnud jong ki khun. Te nga sngewdom namar ba ka pynbunkam ïa nga ban leit shaw da ka kali ïa ki. Te nga la leit shaw ïa ki naduh nangtei na Hynñiewmer. Kata ka dei ka sien kaba nyngkong kaba nga ïohi ba ka jingïaid kjat jong u nga i kumba kam don jingmyntoi kein. Te kaba ar pat sa shisien u la ïa pan bor biang ban ïaid da ka shong bicycle shaduh sha Sohra. Ha kata ka por ba ki ïa leit ruh, ka bicycle kaba ki leit ka sniew. Te kumta ki la ïa phone biang ïa nga ban wan shaw ïa ki bad ïa ka bicycle. Ha kata ka sien te ngam treh shuh, nga la kiew jingdom namar kum u kpa ngam da sngewthuh ïa ka jingangnud jong ki. Te ka pynbunkam ïa nga ban leit shaw, kumta nga ïeh ïa ki ba kin ïa wan hi baroh shipara sha ïing. Te hynrei ha kane ka sien kaba lai u la pan bor biang, te ka mynsiem jong nga kam sngewsuk shuh, nga la shah ïa u, ngi kum ka ïing ngi shah ïa u da kaba kmen. Bad mynstep namar ba u mih dang dum ryngkat bad uwei u hynmen uba ïa synran lang. Te hynrei u hynmen um lah ban pyndep ïa kane. Te kumta nga la leit ban bud ïa u naduh ka por 3 baje ei ei kumto nga mih, ngi ïa mih, nga mih na Mawïongrim bad nga ïaid da ka kali, nga bud ïa ki nadien nadien haduh ba kin da poi shatei sha Laitkor. Bad ynda haba ka la shai ka bneng te nga wan phai noh, nga leit trei ki kam ki kti la jong. Bad ki ki dang ïa ïaid hi baroh shipara. Hynrei une u hynmen um lah, u la surrender noh. Bad kumta une u para Wilkinstone Shadap u dang bteng ïa ka jingïaid haduh Sohryngkham. Bad na Sohryngkham u wan phai biang sha Mawïongrim. Bad na Mawïongrim u ïaid biang shathie sha Ri Bhoi. Bad ynda la poi hapoh Umsning ka la sdang dum ka bneng, te nga la phone sha u. Bad nga la tip ba u don sha Umsning, kumta nga la leit ban bud dien ïa u. Bad ynda haba nga la lap ïa u, nga i ba, nga i kumba um lah shuh wat tang ban ïaid ruh. U la ïaid teng teng kum u nongbuaid, teng teng kum u briew ba pang namar ka jingthait ha ka met lehse. Te hynrei nga bud ïa u naduh Umsning ter shi ter da ka kali haduh ban da poi ha Saiden, u la lah ban pyndep ïa kane ka jingmareh kaba shi, ka jingïaid kjat kaba 101 kilometer ha ki 19 kynta. Bad nangto ngi la ïa shaw ïa u da ka kali bad ngi la ïa wan phai pat sha ïing. Te kum u kpa nga sngew ka long ka burom kaba khraw ïa ngi kum ka ïing ba ngi ïoh ïa u khun uba wanrah ïa kane ka nam ka burom. Bad nga sngew na ka bynta ka shnong, ka ri, ka jaitbynriew bad ka state hi baroh kawei bad kum ki nongshong shnong jong ka ri India ruh, nga sngew ngi don ka jingsngewsarong ba ki khun jong ngi ki lah ban pyndep ïa kane ka jingïaid kjat. Bad nga sngew ban kyntu ha kane ka por ba ki khun samla shynrang bad kynthei ngin kham ïa beh sha ki kam sport khnang ba kan long ka jingkoit jingkhiah ïa ki khun ki jong ngi hi bad ba kin wanrah ruh ïa ka nam ka burom ïa ka jylla hi baroh kawei. Te tang kine ki ktien, khublei shibun.